Kubor nakaslem jong Nongkyrshan Hima. Ka Jingkulmar kalami Salt Lake Stadium Kolkata, hadian bagi Nongkyrshan jong uklore lekai bapaunam Messi. Kila Bitar namar kim yo alat ban let shajan badu ni ban shandur lang badu. Ki Nongkyrshan kila Bitar hadian ba Messi ulami ino anak ketiga stadium namar ba kim shimla yo ban yo I hajan yo namar ba ki bor penyat kim shimla ailat. Ki Nongkyrshan Messi kila penpau ka jing Bitar bagi la siyo ka tiket hadu san hajar hadu khatar hajar tingka hendai kim yo alat pat ban yo I khamjan yo namar ba Messi uwantang shiphang hapo stadium hendai tang kaduk rempor ulami ino. Ki Nongkyrshan kila Bitar baki he ki han bat ki khun jong ki he ki han kila yo ban chandur lang bat Messi kat ba makipat kim yo lat tang ban yo I u na jan. Messi ulapoi hatiga stadium hakapor khatway baje khat san minute min step hendai tang shiphang ulami no ban le Hyderabad. Ki Nongkyrshan ki blawan na jan ban na jangai kila Bitar namar ba kila penut pisa ban wan pet yo Messi hendai kim shim la yo alat ban kendo yo. Ki Nongkyrshan kila penjat ki tiar ki badan hapo stadium bat dan thau ki shuki ki bilor namar ka jing Bitar. Ki pulit kidang yale ban penjajai upat ba batat hadu ban penmi ya ka kubor kam shim ladan kanu kanu ka jing mi ki jing mensau ni ki jing julor ki bajur.